Cuma ya. Watla gadon kham siapa ji ina ke jeka ka bahile jiwan jong ki pajba Henry ki nong song ki banajan ken keksaj kham tam ki nong rap ki badan jeka rap jeka riang ki jupoi bha sekene keksaj kene keksaj gadon hak snong mau kenor kasnong mau kenor pat gadon hathain mohti marjan pat kasnong mau rathot Hari Boy district. Ki khana ki la ki don habede dam takin ka ksai ka jongi namar ba POE nadu natina nadu naja nadam bakatun hadu hangne POE bakalong yai be renti kalong kayai dak jaka balong kalap long jaka balong tem hari nadu nane ka ksai ka ba kandok menta kan ksai srem POE bakalong koruk koram ti khana ka don hi henre ngimla banyethu namar ba kat kong ka jong to teman ki jongi ba ngimlong bani pur khana habede berkino ki jinge thu khana ki ben barem hapo jong kan ka ria hendai kelap long ndang lalai nang neng saya thu habede ndaki khana jong kan ka sai bulan hapo jong kan ka dong ka jungi isaong kadon ka semai ka jutang jong kita ki armu sipara ka dikata ka daw bangimla banya kan hapo jong kan ka hapo hane hajan jong kan ka wa umjam Ki nong ilam senong jong ka thany kidap da jing so komen badap da jing kermen hadin jing wan jong ba pol lengdo bodi menteri sarkar uba pek ia katanat ki kam jungo kai perthai ha ka jing perlong jong ka thany ia kata masa amur falcon ha ka senong terso ha ka bau neu menteri sarkar rengkat bar UMLA ka thany uba Charles Marngar kilokolar ban perlong yang ka thany kum ka wei nagi jika jungo kai perthai ka ba on sekentiu sekne ka thany Haga lenti ka bang ilet penpoi se ketika ksat kat bang idang yai lenti na jerong jong wei ulum na ka senong mau kenor ngipet kai ka tei se tei ka tham terso ka bai tenan bha bat ka bakham itanan sisu ka de jing don jong ki artli ki lum ke bahe henrei namar bakla don se jingai na ka jaka ka bangipet I kumba ki rit bha ni kan mau liak hangta ya ka khana jong ki artli ki lum ke bai kawangti nasiliang se siliang ngathrai baro phia tip bha ya kita ki lum ki bodon po rilum khasi jongi ulum kelang bat ulum semper kini ki artli ki lum ki la jani long hakta kerkom kum ka jingnang penlong ia ka sarkar bani ia kini ki jaka empat kum ka jingetip jong ki pajba ki bana ki wei pat ki jaka ki nong ilam senong ki lanang pen ia ki kam jongo kai perthai ki badan sine ka thany lengba jong ki video ba pher hagani ka sngi ngila yo lan ban le jongo ia kini ka ksaj ka badan hagani ka thany ia ka bala tip kum ka ksaj chrem ka bajangai tang khendiat na ka senong mau kunor henrei ka lenti ban poi sine ka ksaj ka long ka bakham jenjar namar ba ka long riat Hakabai dei bat kene ru kinong ilam sinong kila angnut balada ka sarkar kan penmang jingirap on la ban le bahasa ye kelenti yaj bat kalalong ka jingbit jingbiang ye kene keceka watla kene keksat kamdon life jacket na ka banta ban shongling henre he kene kesngi ngilai shongling tangkat ban nom dan jingma
kini giling ki balasena dak bate dak gisit kide ki ba pendon kam dak bru ki khoi do bat kiwi ki kam ki ba ki jam na silyang se silyang jong kene kawa. To ya kani ka ksai ba ngitip ki ong ba kade ka ksai shrem kani kade ka wa yam ka bawan na tena po dam bat ka poi hang ne ka long ka ksai ka bangi khot ka ksai shrem ka ba ki breu ki sai wan ban ya faido nang tawan pe kai ki samla jong ka ria jongi sane ki sai wan pe kai ban ya wan so tenat sane ka jaka namar ba kade ka jaka ka bai tenan kalanti banya kani ka ksai ka don arteli kalanti kata bangi yai na hap yai na sopho na latara nang kan poi sane bat kawe kade ngin yai nang na po insau nang mau kunor bat ane senrem nang tang na yak jat pat nang te ban poi sakane ka jaka kelenti kumang long mentahi kadang long ka sem jinge ya kibiri ban yai namar ba hadu mentahi namar ba nalang ka diskena ka snong na yak ka government kim parla ban tip lane ban itu bakane ka jaka jungi kade kawe ka jaka ka ba itnan ka jing itnat jong kane ka ksai kade namar yang ne i don ki lum ki ba itnan nang ta kane ka jaka ban ya songkai nang ta yo ban song kine ki ki khwan nang ta kane ka ksai ka ba no rampum kine ka apo jong kane ka thoi bodon nang ne hajan jungi bat ki don ru ki sim ki do anta ki mat ki mreng ki ba pa sau tenan nang ta ki ba yai nang ba kine yai saudong jong kane ka ksai di kita ki jing tenat jong kane ka ksai seram ka bang ong bodon nang ne benta kajing anut jungi kum kasnong mo mat lam ki kon samla jong kan ka ria ka jungi nida anut las lamba ya kan jaka ba ka government kan itu kum kawe ka jaka ka ban long ka jaka ka ba khampau la banong apo jong kan ka ribhoi jungi nta ka state me kha jungi bro kawe namar nyu i ba kan ka jaka ka long ka ba itnat sisa bat ka long ka ba khring sisa ki bro ada kilemti ki singkin kilong ki ba yai be renti ada ki lemti ki singkin kilong ki basuk wan dai ka basuk si ka long ba namar ki jaka kilanti singkin kilong ki ba sem jinge ki bro dina takadau bakan ka jaka ka sulong sa kumne umdon ba itu bat umdon batip bakan ka ksai kalong ka ba itnan ngimla manan hakisnem baladep hakepor ba ngirakhe ka amur falcon festival badan hapo juga terso ngila persang hi ban naklang kejongi ban pentip sa ki nongelam ki ba khmat ki nong ikhmat ki jongi napo jong kan ka ne po ni ka mahati jong ka jongi la persang ban pentip bakan ka ksai srem kalong ka ba itnan habede nam ta ki nongwan pe ikai habede nam ta ki abang ki to respond bawan ban jengo ka ksai ka jongi hanre ka syukut no tangah ka jengakan wa syukut no tangah ka jingya discourse la banong hanre kanang poi sai pade kani ka benta nak lang jongi kum ki no sensak snong lembat ki khun sambla ka po jong ka tersoria hi bro ka we ni kwa ban pentip ne ban pau perthe ya kani ka jingdon jong ka ksai kum si benta bakin ka government ru kan itu bakan ka jaka kalong ka babit dan ka jaka kalong babyang na benta kinong wan pe kai hapo jong kan ka ksai ko dan hapo jong ka snong ka jongi kat kum ka jing ya thu jong ki rotemen ki bahaswa ka jongi ki ong balada don ka jing yakan sapang kini ki aru sipara kalap dan ka la ngila banyo pang lene la banyo ki ki jingja basosi hangi simet no de kata ka jing tu kena juga rotemen lengba kan ka video mo lengba ka jingwan ka jong phi ka jing kerman ka jongi kalong ba
kibro jongka sarkar dan government kan itu ya kan ka ksai ka jungi kum kawi ka jaka jong kai lan kum kawi ka jaka ka ba kibrio kinwan ban ya wan pe kai ya kan ya ksai krang ka ta ka jing anut ka jungi pat ngi kermen ru lang ba ka jingwan jong minister kini ki benai beladap apo jongka terso kembali kular bakin sapen kesapen itu bang ya kan ka than ka jungi kawi ni kitur sport apo jongka ri mekalya ka jungi jadi ta kadau ngi kermen scam ba lang ba kan ka video bakin sa itu bakan ka jaka jungi kalong kawi ka jaka ka itnap tam hapo jong kan ka kasi jungi bakan ka jaka ka itnap tam hapo jong riboy ka jungi kumbang ipe ibenta kalong kawi ni ki jaka ka itnap namar ba hang ni ki don lai po jai ki ba ki laban ong ki kram rung idon nang ta kita ki ong ki chai ong ba kita ki mau cungo ri idon hendaya mentahi ba ngim don por syu ban len hendai kerman scam lang bakan ka video baka government kan itu bakan yaram habi dalam takilenti singkin ban pensuk ya upai ba ban pe ya kan ka shram kebadan hapo jong kan ka wa umyam